Hello guys, tengah pediang sob hai pi hakane ke video. Te hakane ke video ngan pen pi ko wei kshai. Lani kata ke waterfall. Ka ba Itynnad ha. Oi mentang indang don hapding ke jingelenti. Ke jingle jongi hangne ke modban. Lek pen shna ye ke lenti ke sinking ke jongka. Kenang bakan kamsuk. Lani ban pen ko ye ka. Kenang bakan long ka bakam Itynnad. Nak benta inong wan chungokai. Oi hakane ke sni ye wan pun ngot. Bat menta kaduk ni lepoi hakane ke jeka kabadon kene ke waterfall. Oi haka jingu i ke junga tengai i bakalong ka babes ne kalong ka ba Itynnad. Bat kum juru une ubro long bakalong shisha ka ba Itynnad. Padang ne piu i ba ulet shajan. Namar ke jing Itynnad jungka kring yu pantur shajan. Oi hakane ke sni lai shon bon ki dur pat ni la ring sibun ki video. Namar ke Itynnad hamo te hoi perlo nakalang ka jong pi kumno pi i kane ka kshai hato kalong ka ba Itynnad saai ki comments ki jong pi hapo comment section bar hoi wanam sngo e manta ngam pala ban yethu ya ka jeka ne ka location jong kane ka kshai lane paro ki details ki jong ka namar ya mantahi 45 ba ya ka andrei perlo ngan sawanra ya ka update andala 45 ba ya ka but ki details ki jong ka lane ki location kiba kena ke kshai kadon te perlok nak benta kata wanam klet ban subscribe like but press your bell icon kenang ma pin miss bat menta tung ini pe hadu bukut kena ke video kumno kena ke kshai kalang hoi shushu kadon ru kena ke mini kshai ka ba Itynnad phamo aka juhi ka jaka Catching a breeze, love moving.